Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki pulit ka South West Khasi Hills District ki la ïoh kem sa ïa uwei pat u briew halor ka jingkynnoh don kti ban leh bei jot bad pynïap ïa ka khynnah kaba dang 12 snem ka rta ïa kaba la jia 4 snem mynshuwa. U Superintendent of Police ka South West Khasi Hills, u Bah B Jyrwa, la pyntip ba katkum ka jingtohkit ïa u Modu Sangma ba la shah kem ha ka 20 tarik u Naitung 2025, bad na ka jingtohkit la lap ba u Modu Sangma u la leh ïa kane ka kam runar da ka jingbthah jong u Ratan Das, u nongshong shnong ka Borsora, uba dei ruh u nongsumar jong katei ka khynnah. Katkum ka khubor, u SP u la ïathuh ba u Ratan Das u la leh bei jot ïa katei ka khynnah kham mynshuwa bad u la siew pisa ïa u Modu Sangma ban pynïap ïa katei ka khynnah katba u dang leit sha la ka jong ka shnong ha Assam. Hadien kata u Modu Sangma u la phet krad na Borsora, ki pulit ki la kem ïa u Ratan Das na Borsora ha ka sngi Saitjaiñ. Katkum ka jingïathuh ki pulit, ha ka 6 tarik u Lber 2021, kawei ka khynnah kynthei kaba dang 12 snem ka rta ka la jah rngai na ïing jong ka ha ka shnong Borsora kaba hap hapoh Ranikor Civil Subdivision, South West Khasi Hills District, ha ka por kumba 5 baje janmiet, hynrei la lap ïa ka met jong ka ha ka sngi kaba bud bad ha ka postmortem la pynthikna ba ka la shah bat bor bad shah pynïap. U SP u la ïathuh ba nyngkong la suba ïa u Modu Sangma namar ba u la phet rieh bad ym lap dien shuh ïa u ha katei ka por, bad ki pulit ki la thwet ïa u bad khatduh ki la lap ïa u ha ka 20 tarik u Naitung 2025 na Byrnihat, Ri Bhoi District. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.